Ka Amul Falcon Festival Arja Arpusan ka Arsengi ka Banlong Hakasan Ban Ritrik Nopra Arja Arpusan Hakamadan nila ka ay kisnong Tengam Riboy District. Yakani ka festival la Banlong nagakinhon ka Brup Hanglang Tourism Promoting Society Haringkat ka Seven Hats Production. Hagani ka singi andan rugi kay tour bagi DJs bapaw na kalengari kasi jantia kiban tembat wai ban pin smotenat bat pin kemen pi but andan ru shibon jad kijingile kay sports prepare. Kijat jing bam tin rai babon jat but kum jo gijan tin rai but kiwi kijing pin barngya kiban pin smotenat ipi kiban poi sha kani ka festival. Kajing tmu jang ka Brup Hanglang Tourism Promoting Society ban pin long kani ka festival kade ban kintiu shu ka kam jong kai perthaya ka jalla kam tama ka thain Riboy District Panwan rai ka jing man toy ka thani brok away. Stand up, it's the Falcons Day. Raise your flags high, let the spirit play. From the skies they're coming down, wings of fire touching ground. I'm a Falcons in the air, I'm got my people everywhere. Migration season, hearts unite, nature's power, what a sight. Drums are beating, spirit strong, this is where we all belong. Run with the rhythm, jump with the beat. Falcons are flying, stand on your feet. Clap for the festival, shout for the pride. I'm rising, we never hide. Fly high, high, I'm a falcon, fly high. Up the skies, colors in the sky. 20 we follow to the rhythm, ignite. Celebrate the wing ones taking flight. Fly high, high, I'm a falcon, fly high. To kumbala depan Om Syakmat banakaliang ka Brup Hanglang Tourism Promoting Society rengkak ka jing trailang bat ka Seven Hot Production ka jing tumu ka jongi kalong ban pelong ya ka Amul Falcon Festival ha ka sanbat nreutrek Desember Arjar Arhusan kumbala Om ha ka Snong Tengam ka bedega Vinu. Badak bide bat kenika festival ngidon sibun ki program tiba nakaliang ka society ngimut ban penlong nakabenta ban promote lan ban kentiu susu ya ka tourism hapo kadong bat ka than ka jongi kumlaong Syakmat ngidon sibun ki jingbu jingsat jong ka Mariam haka Riboy District ka jongi Imaong tang haka thain mauti kumblaong kidon sibun ki krem ki krok ki ksai ki wa ba bat ki wa red ki ba don lala ka jong ka jing itanat ki jong ki ngidon kam ban pentip sa ka perthai bat nakaliang ka society lengba ka jing persyang ka jong ka ban wanra ya kata ka jing penkiu ya ka tourism hapo ka dong bat ka thain ka jongi ka kam ka baningkong ka ba ngiwan kalong lengba ka ka Amul Falcon Festival bat haka kandon kumlaong ngin kalong hagi artli gisni kawai kede ka santarik bat haka santarik naduk ka por khatway beje kende ka opening ceremony ya ka festival haga ba kinyasim benta nakaliang kasnong kasnat right terso barok kawai ke ba kentup ya ke nadu sorda right, secretary right, ki VO but ki kena school. Kabanlong haka tiga sni, ka opening but kandon ru ka awareness na kabenta ka jingya day kumno ban I ya ka Mariam but kerpang na kabenta ka wildlife. But nimla banlen ba ketika venue ka snong kindon sibun ladangin pai ki merat tiba lasdang bentuk jat kum ka huleng ngidang la ban lak ngi kertai ke jaka kidon ki tracking spot kiba ngilak ban don na kertai ke jaka kadon ka wa umyam ka bang ngilak ban le ya ka voting ka bang kadon na kertai ke jaka kita kiba ngin sedang le hadi dan repede berkenika festival ka hadin jong kenika opening ceremony ka ban sedang nadu kat we biji hakapor arbaje pat kandon ka Battle of Band lanika beat contest hakaba ngikot bat ngiawer yaki band na ka jela ka jongi barok away but nasabar jong ka jelaru ngi pediang kelut ki ban wan ban ya contest ban pen iya ka jong ka sap ka talent ka jong ki hakabide bat kanika contest ka Battle of Band hakaba kindon ki judges ki ban judge hakabide bat kanika contest kaban sedang nadu ka por arbaje kabubut
na ngi kwa urban promote ya ka sports ka tourism eco-tourism tehang ni nadu kapor new gen step kan don ka open marathon na ka senior category hagaba insya tang ya ki senior ba ladadon na ka benta gini ki bala palat san posnam lani ki riurang ba hagaba na ka benta jongki kan don ka consolation prize ba na ka benta ki kenthei bat ki shenrang ka price total kan long new po hajar tengka na ka benta ka marathon hagaba na ka benta ka jingtep ka ba company aga bede bat ka marathon kila ban phone ye ba balum lang leng do au ne number phone kendai rew iwe arn rew kendai line san new rew ban bot na kata hagapor khatwe biji kan don ka cycling hagaba ngi sya ya gino ki jai bicycle ba kinwan ban ya contest hagate ka cycling ba na ka benta ka jingtep ba khambnya agabede ba kani phila ban phone ye ba barista ka live ba bom how ne number phone kendai pra nreu ar pra lai iwe ba ka total price jong ka cycling kandai new po hajar tengka ba kumjuru hakabede bat ka battle of band kaba ngin continue biang hakaditu hadin jong kenika marathon hadin jong ka cycling namar ni snotu syai baki babun ki band kinwan bahakanika battle of band contest te nakalian jong ngin continue ya kenika contest ke jongi hadin jong kenika program but haka Paul Janmit kindon yang ki lokal artis ki ban pensungut tenat yang len bagi jingruai di jongki ka performance ke jongki ban adin kata kandon ka ban ban ka bakut kandon ka DJ bada ka ju ka por nakaliang jongka society kandon ru ka housey bumper haka ba ka total price jongka housey kandai sipolak tengka ban nakabenta kenika beat contest ka total price jongka kandai silak nriu phau tengka dan nakabenta ka battle of band ka number phone pila ban phone ni ba mall simli how new number phone private lai ar khandai sunlight nyau to bat agni kapor umtangi kindon ru ki babun ki stall ngila ban yo ban mar ye ki bang tenrai ki ba nakaliang jongka dong bat ka thain ke jongi ngilong famous bah ka bai de bat ka bam boy ka bangi ngi om kalung kawang ki tang psem ki do psem bat tumta ter ngila ban syam agni ka festival nang ta kindon ru ka ki jan rendia ki wei ki stall ki ba nila ban syam ki bade ki ba mi nak ni ka dong bat ka thain ka jongi ki stall kin don ki bade bat kita ki wei bat ni kumta nakalian jongka society ngi khot bat ngi aware ya phi kum ki pai ba nong song snong nak jela ka ba i ke jongi bat kum ju ru na syabar jong ke jela ban wan ban ya ban pek dalam jong ki khmat ban wan ban sakhi dalam jong ki khmat yang kenika Hamur Falcon Festival hakenika san bat kendreu trip Desember arjar arpusan